sengi ya deputi CM jadi keluarga mat bede berkecing penkerja ya kibri ki basong basa ya ko kamyo longlong ilai lembaga ko kebor ba kasorkar kan sasyong khadu bat kini kibri la ne bat ki nomi khmat jong kini kibri kan nyo trik jong niu penai jemang pertuan di hadit bangi katu nakaliang di oseng ila penbet panwan ni kendu mentang sengi ya deputi CM bede aju ko chairman jong ka high level committee ba kasorkar matum kacing wani kendu ko jong ni ya deputi CM kalong ba nilai nak kapur baka sorkat kapenmi ya itu ikenti ni buang live pak sau ko arieng live pak sau ko arli kilong yeng ki baka sorkat kan sapen kendria na po them yu monglong sya kanu kajaka dan sya kajaka ka baka sorkat kala de ban bu la de ban mangkerpang hakaba on sinaru ya ki jakasa dan ki yeng ban ai sya kini ki live pak sau ko arli kilong yeng kaseng nadu ko basdang ngilai yeng hakanong remba kasorkar kala ban aja kasa lani kuarter yaki notre gi jongka ngimdon jing e mereka ba ngila penpau na do kabastang kalong ba yaki bomdei pat ki notre jong kasorkar kamut kitu gi bri gi basong basa tham yu maulong ki bomdei gi notre jong kasorkar kam dei ban ai kajaka namar kata kan long be ai kumangitep hi hang tie po tham yu maulong ki non artli gi plot ka plot e gede jong kasorkar ka plot b gede jong ka hima melip de hadien baka sorkar kala sothu badan kam ban simlang ya plot b ngilayo i bah kini isnam ki bladep ka sorkar kala de banyate ya ka agreement bat ka himam lim ha ka bakala simti no ka sorkar ya kata plot biru kuma kalong menta ka jaka berokhat ka ba kini gibriu ki syong kisa kami maulong ka de ka jaka ka sorkar kata ka de jing sisya ya ba kini gibriu ki mlaban kam trai ba ka de ka jaka ka jongki tina kalian jo kaseng habang iyo i ba ki don lais pa sa ko artli kilong yeng ki ba ka sorkar ka tmu ban kenria sya kata sya kita yeng ki ba ka sorkar ka mod ban ai ngila file ya ka RTI hapo ka office jong ke SMB banpan ya ka detail jong kini ki lais pa sa ko artili kilong yen la baro lais pa sa ko artili kilong yen ki deni am ki nong tre jong ka SMB la ne jong pinung ki department ki ba hahap hapo jong sorka kabalengo kalong ba dang ngila file ya ka RTI na po Shillong Municipal Board ngila banang lais pa sa ko artili kilong yen ki don tang shes pa khnai krustantli kilong yen ki bedi ki nong tre jong ka SMB bat jong ki office sorkar bat shes pak sau kunyo du shes pak sau pratli ki long yeng lani ki brio ki basyong pasang ti kim de ki nong tre jong sorkar ki don ki betre security guard ki don ki betre kum ki nong syong dukan ki don kita ki religious lani social worker ki bom de ki nong tre jong no department tu tenginak do ka basdang ngilong bala da pi penkendria ki nong tre la jong sya ki government quarter ngi kren government quarter ngim ongru i kentin relocation lani resettlement ma ki brio kim don hok ban panjaka na kasorkar reki don hok tang banyo ka kuata tidak belengok kalong ba kasorkar baru kata ka ong lais pak sau puar ba on penkerja dah bangilap pat lembak ikot kislang ilap ba ki badai hok banyo ya kita kuata ban syong hakini ki kuata ki ba kasorkar kan sna ki dei tang ses pak kana pisan teka jingwan mata ka sengi ban ya kendu deputi CM kalong bang keli bahlor kanu kanong rem bamapi dan ka sorkar kan ayeng lan kan aja kasa ya kini kisis pak sau pinyo dan kisis pak sau pratri gilongnya kabelengo kalong undang ilai keren bo deputi CM upen pa ka jing sego lengo bama uru unang mut begini gilai pak sau artli gilongnya kini ginong tre jong SMB kini ginong tre jong ki department ba fair abangi peni ya uwi ki RTI ki ba SMB ka jubab yang i ula penpa ko jing sulungo nomor uang ba kat kum ka affidavit ka ba ka Shillong Municipal Board ka file hapo High Court na ka file hapo court ki ong balais pa sa ko artli kilong yen gidi nong tre jong SMB ka jing kli ka long ba manu ba thok manta kat kum ka RTI ka pangingiyo na po ka Shillong Municipal Board ka pausay ha ki kolom ibangi kli laki tre hapo kanu department bun ki kolom ki blank kim ya thu tre hey ki don pat ki ba thu private service don ba thu religious and social worker kumut bakim dei kinong tre jong sorkar tilada ka SMB hakmat jong deputi CM lani hakmat jong kakut ki ong balais pak sau angut ki di kinong tre jong sorkar kat bahangi pat bajuba ngilap basis pak sau penyo lani sis pak lai sau prana kata na kita ki lais pak sau ar kim dei kinong tre jong sorkar tingila bu da ka jing tho bat ngila dawaru na sembut menteri rangba jong jela ka jong iba ka seng da yang ka nong rem ka baskam nadu ka basdang bapin ajaka ya ubriu basul sulet chong tap nani kini kilong yeng sespa sau punyo sau pratli kilong yeng ki bom dei kinong tre jong sorkan nginom syak de lelo tena kaliang ka jong deputi CM mentan ula panpa wangi ya ka jing sulungo teman mauru nadu ka basdang hadu menta udang mud bakini gilai spa sau puar kini kinong tre jong sorkan tu ong bu un sakot ya ka meeting
bat ka Shillong Municipal Board bakumjur bat ka Urban Affairs ban pani ka jing pensyai bahai ka bakla la ka bakla ka affidavit ka ba SMB ka file ko high court na ka bakla ka RTI ka baki ai jubab yani ti halwar kata wong buun sakot yaki ni gibri yaki officer jong ka Shillong Municipal Board bakumjur jong ka Urban Affairs dai nakalew na ka seng ila karen na ka basyai bapin ayeng yaki bomdei higinong tre jong ka SMB la ne jong ka sarkar da leilei rung inom sya namar balada pile kumta kamut ba pipen scam ya kajing dawa jong kini nong syong tap kinong syong bakila kam try ya jaka kata kajing dawa kabang ilabu na kalian jong seng kabaar